khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka dukan kaba don ha Mawmluh Cement ka la hap ban khang khyrdep noh hadien ba la mih ka jingkynnoh donbih ha ka bam ba la shet ha katei ka dukan, kaba la ïalam sha ka jingïap jong uwei u briew. Katei ka jingjia ka la jia ha ka 31 tarik u Nohprah jong u snem ba la dep, hadien ba utei u briew lem bad u paralok jong u ki la leit ban bam ha katei ka dukan ha ka por mynsngi. Haba ïakren bad u nongthoh khubor, u nongpynïaid uba la shim wai ïa katei ka dukan, u Bah Khlaiñbor Kharpan, u la ïathuh ba dei haduh hynnin ka janmiet ba u rangbah shnong lem bad u trai dukan ki la khot ïakren ïa u ha ïing bad pynsngew ban sangeh noh ïa ka dukan naba baroh ka shnong ka la byrthen ïa u. Na ka liang u trai jong katei ka dukan, Bah Standing Pyngrope, haba kren halor katei ka bynta, u la ïathuh ba shuwa ban ïakren bad u rangbah shnong hynnin ka sngi, ki la don kiba pynpaw ïa ka jingbym sngewtynnat haba ïadei bad katei ka jingjia ba kynthup ïa ki seng longkmie, seng samla bad kiwei kiwei. Ha kawei ka liang u rangbah shnong ka Mawmluh, Bah Border Nongrum, u la ong ba ka shnong kam shym beh ïa ki bad kam don jingtip hi ruh halor katei ka jingjia. Te ha katu ka sngi nga khlem don re hangne hapoh dukan, nga leit sha sor sha ïew. Te ngan da wan da miet, kine ki nongtrei ki ïathuh ïa nga, ki ong ba don briew mynne ba wan bam ja hangne ba la buaid, ba la im tu trai. Ngam kynnoh re ki, tip ba buaid ne kumno ne don jingpang ka met ka phad ruh. Tang ba ma ki te ki ong ba la buaid im tu. Te ong ba wan bam shuwa ban rung hangne ruh i la don bor shuh re. Nangta da la rung la shong ruh pan ja e ruh nang shuh re. Tang ba to ba wan ïalam lang pat dang biang, dang nang ban pan e, nangta pan ja. Pan ja, pan e tu. Hadien nangta une uba wan ïalam lang, nga la ïoh ban ïakynduh ïa u, u ïathuh ïa nga. U ong ba ha ka por ba shuwa ban wan bam ja ne, ïakynduh ïa u, ïa khot, ïa bam ïa dih kumtu, da hadien da la thngan ki ong ba kwah leit bam, kwah leit bam. Tum uta u bah bapli, i bah ba la khlad noh te, ita bapli ong ba kwah bam ha kane ka dukan kane ba shet. Bam man ka por te mo, shet sngewtynnat shet e, te wan kane, wan ïalam ne. Shuwa ban hiar napoh kali ruh la ong, uta wan ïalam lang la ong, ngan pynsong noh da ka ja re, kumne kumtai ba phim i lah shuh mo, ban shong hapoh dukan e. Te ong em em ngan hiar beit, ngan hiar beit, tu hiar la hiar. Ong ba da la bam kata ka ja, tin tang shi kyntien ar kyntien ruh kata ka ja kam rung shuh re, kam rung shuh re, ha ka met jong i. Nangta la khlei hi da kata ka ja, nangta la shu tait tu pynhoit ka ja, kumtu ka bor jong u pat. Ka bor jong u kam don bor shuh re. Imat ma i la dih la bam, imat i khlem bam ja re shi sngi ar sngi la kumne kumtai. Nga tharai ka wan ha kata ka rukom, la ka lah ban jia ba ka la long tyrsaw ka met. Lada ka long tyrsaw ka met, ngi ju shem ba i mi i shuwa la tyrsaw ka met, kim ju pynbam kynsan re kumtu da ka jingbam kaba eh. Ki pyndih shuwa da ki kynja um shit ja i kumtu suki suki, te la ïoh bar te ngin ïoh bor ngin sa bam. Te hynrei nga ha mar shu wan da miet nga kylli kine, nga ong u briew ba wan bam ja u long ha kano ka dur. Ma ki ki ïathuh ïa nga ba u long kumta. Te kumta nga la sngewsuk ka mynsiem, nga ong pleng lah ban dei la ka jinglong hi ka met ka phad jong u, kaba ïapher bad ka met ka phad bad ka bam jong u hi. Baroh khoit ki bam lut da kajuh ka ja kaba ngi shet ha kajuh hi ka khiew. Te kumno ym don ba jia ei. Te nangta pat, kum lashai, ynda ha kata ka sngi la leit ïalam sha ïing. Leit ïalam sha ïing, ïathuh u ong ba la poi sha ïing, ita kynum jong uta u bah. U ong, oh, ne bah, ne u kynum jong ngi u shait long hi kumne, u shait long hi kumne. To i in thiah tu, te la pyngngad shibit i la khie hi. Te uta uba wan ïalam tu bapli u la mih noh kein. La leit peit kait football ne leit shaei ne. Da la miet u ong nga ïoh phone call ba la dang thah, ym don shuh. Te u ong nga la kyndit, la lyngngoh. Te nangta ha ka step kaba bud kein ngi ïoh jingtip don ba ïathuh ïa ngi ba ong uta uba wan bam hangne la khlad. Te ngi ngin ong kumno, ngin leh kumno mo. Ba ngi ïa lade ngim don ei ei te. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi khuid baroh shi katta, ngim don ei ei kumta. Ngim don ei ei kata ki jing ba kynnoh, ba kynnoh ba ïa don ka bih kine katai mo, ngim ju don kum kata. Te nangta ngi ap baroh shi taïew, baroh shi taïew em tu la da dei ba jia ba long kumta, to kin wan ïakynduh ïa ngi ka shnong ka thaw lane ba ha ïing ha sem, ym don ba wan, ym don ba wan shu ïohsngew tang la une ki sia ki trai ïing, ki trai ïing ba ki ong shi ong ïa ngi ba baroh ki kynnoh ïa phi ba la don bih. Ki kynnoh ïa phi ba ïoh bih na kane ka dukan. Ba ïoh bih shi ïoh bih na kane ka dukan. Te mynnin ka janmiet, mynnin ka janmiet ine i rangbah dong jong kane ka shnong bad ine i trai dukan ki ïa khot ïa nga ha ïing. Ki ïa khot ïa nga ha ïing, ma Synwan, ki ong, leh kumno, ym long shuh. Phi hap sangeh noh kane ka dukan. Ym long shuh. Phi hap sangeh noh kane ka dukan ba baroh ki briew ki la byrthen ïa phi. Baroh ki briew, baroh ka shnong ka la byrthen ïa phi. Hato ka shnong ka don kum kata ban ong, ban byrthen ïa ngi? Lada ka don balei kam wan mih pat, ki ong ba don ka komiti shnong. Ka komiti shnong, ka seng longkmie, ka seng samla baroh ka la long komiti, la phah beh noh ïa ngi ban mih noh kane ka dukan. Khlem pyrkhat hato ka don kum kata. Ngi ki nongsmit ngi sngewtynnat haduh katta katta, ki wan bam wan dih hangne ki dei ki briew kiba sngewtynnat baroh. Hooid, don kata ka jingïapher hi, hynrei ki dei ki briew kiba shai kiba sngewthuh. Hynrei balei pat kine ki nongïalam shnong bad kine ki trai ïing pat khlem pyrkhat shuh ïa ngi ba duk ba toi ba wan bylla nongwei shi sngi, kwah ban beh noh ïa ngi ban mih noh nangne. Ki khlem pyrkhat katno nga seng hangne nga lut. Jan 2 lak duna la poi hangne ba nga seng, nga pynbiang na dong sha dong naduh u prek baroh na dong sha dong, ka rong ka rup ka khoit na dong sha dong ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jingkiew jong ngi kum ka jaitbynriew, ka jait Khasi jong ngi ban pynbiang pynbit. Ngim kwah ba uwei u jaitbynriew un wan business ha kane ka jaka jong ngi. Hynrei mynta ïoh tang daw barit ki ñion kylla ïa ngi. Kwah ban pynshong ïa ngi hapoh surok shilynter ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum kane ka jinglong ki lah ban don. Nga tang nga kwah ban ïoh ka jingtip, ka jingpynshai kaba shisha. Hato ba kine, wat kine kiba ha ïing jong une u bah uba la khlad noh, ki kynnoh ïa nga ba nga dei la ka bih na ka pok, ba nga ai ma nga na kane ka dukan jong nga. Hato nga kwah ban tip ba ka shnong, hato ka shnong baroh kawei ruh ka beh ïa nga lane ka kynnoh ïa nga ba nga ai kita, kata kaba sniew ïa ki, ïa uta u bah kata ka sngi. Kaba sngewsih ïa nga ka long ba mynta ka shu beh ha ka dak ïa nga. Nga hap ban lum kine ki tiar ki tar. Ngan leh kumno, la beh kiba na shnong, la beh u trai ïing, te nga ba duk ba shu wan bylla shi sngi, ba siew bainong man la u bnai. Ym dei kum kiba heh spah ba la siew lypa da ka 50 snem, 60 snem, nga ba siew man la u bnai te la beh te la hap leh. Tang tang nga kwah ban ong ha khmat jong phi kum ka media ba nga kwah ba ma nga ruh, ynda nga la mih na kane ka jaka, da nga mih na kane ka jaka ba kine kim shah shuh, ynda mih na kane ka jaka ba ki briew baroh ka Meghalaya, baroh ka ri Khasi kin ïohi ïa nga ba ngam don ei ei, ba ngam don ei ei. Lada nga leit shano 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 ruh ngin ïa sngewtynnat lang baroh para Khasi, ngin ïa bam ïa dih lang markyndiat. Nga seng hangne, nga seng da ka dor kaba tad bha. Bam jam Musalman baroh ki jhur ki dai ki doh baroh na dong sha dong, nga ai tang 80 tyngka. U dkhar ha ïew katno, 100, 120. Nga hangne 80 tyngka. 30 tyngka u puri, dkhar ha ïew 40. Te balei pat kin ïa ñion beiñ ïa ngi kum kane ka jinglong? Nga da sngewsih tang shisha. Nga kwah ba ngan da la mih nangne ba nga leit shano shano ruh ki briew kin ym buh shun ïa nga, kin ym ong ïa nga, "O utai ba don bih." Nga kwah tang ïa kata, nga kwah ban kiew ha ka jingim jong nga, nga kwah ban kiew lang ka jaitbynriew baroh kawei, ban ai kam ïa kiwei. Katno ngut ki nongtrei nga don hangne mynta. Mynta pat la leh kumne ngan siew bainong da kaei? Nga kwah ban ïarap lang ïa ki para Khasi la jong, para doh para snam ban ïa ai kam lang. Da kane ka kam jong nga mynta katno ngut hangne nga don nongtrei? Da ki hynñiew phra ngut. Katno ka jingmyntoi na ka bynta jong ki, mynta pat ka long kumne. Nga kwah ba ïa phi baroh ko para doh para snam ba phin ïohi ïa nga ba nga dei u briew ba trei shitom, ba trei shitom, ba leh ïa ka hok, ba ngam ju don kata kaei kaei baroh ha ki naduh myndai mynthai, ha ki ïing ki sem, mei ïeit pa ïeit, ha ïing ki khun kine kitai ruh ngam ju don kum kine kiei kiei baroh. Hynrei shu wan jia ryngkat tang kata kaba uta u bah bapli ba u la dih la bam ïa lade ba kam biang shuh ka met ka phad ka jong u, ka jia ryngkat kata. Na ka liang ka ïing ka sem jong ine i bah iba la khlad, kim don ei ei ban ong. Haduh mynta kim wan ïakynduh ïa nga, ngam ïohsngew ei ei khana ruh ba kin ong, ba kin kynnoh ïa nga. Hynrei tang ba nga shu tip na kine ki, na une u trai ïing bad na une u rangbah shnong, rangbah dong jong kane, mynnin miet ki ong ïa nga ba ma ki lei ki la byrngem, ki la byrngem ïa nga kum u trai dukan ba lada don shi don hangne kan jia aïu, kan jia aïu. Tang kata nga ong pat ïa ki, ïa leit ïalam ïa nga ba ngan ïakren ïasuk mo bad ki, ha kano ka dur ki lah ban kynnoh. Ki ong, "Eh, ym long re, phin leit." Ki ong haduh katta. ïa briew ba shisha, ym don mano mano ruh ban wan ong direct ïa nga ba phi ai bih, ba phi ai bih. Wat uta u trai ïing ruh khlem wan te ban ong mo, hato ki briew lei kino te sa ban ong. Ym don re. Ym don re tang ba ki shu ong hi tang une u trai ïing bad une u rangbah jong kane ka shnong. Ki shu ong hi ma ki ba baroh ki la kynnoh ïa phi, ba baroh ki la ïa ai report sha ki, ki la ai report sha ki ba phi dei ban beh noh ïa une u sir. Nongshong shnong. Nongshong shnong. Ki la ong, ki da ong pyrshah, ki seng samla, seng longkmie, ki komiti shnong, baroh ki la wan ong sha nga ba dei ban mih noh na kane ka dukan. Khlem pyrkhat ïa nga. Nga dei u beh. Te khublei shibun Ma Trai kine. Shu ïa ka long shu shu na ka long sangara. Dei na. Dei ban ong ban ïa u te. Khamtam ka shnong ka shnong ka shnong. Kata ka dei ka jingkyrmen bad ka ba shnong mynmiet. Shu kyrmen lang ka shnong ka shnong. Don ka ruh ka don ka shnong sngewtynnat. Na ka liang ki shnong kmie ki samla kmie. Te ki la poi ki report ong ba shnong ba shnong ba ngi nga. Te nga lam sngewtynnat ong ba sa kawei ruh long kumta ma khamtam te nongwei. Ynda la nang nang shnong. Te nongwei te ngam sngewtynnat ma lei la se ïoh don pat kan ka jingïa ka ba hadien pat ka ba ka jingïa ba sniew ka jingïa te nga saliang na ka liang jong ka trai ïing. Te na ka daw nga khot ïa u ïa ka kren da ba sngewthuh ïa da nga. Bad kito ki hynmen jong nga baroh ki la ïa kren lang da ba sngewthuh ïa ba. Te ka bha ba pynmih ïing noh shuwa. Te ka bha ma ba nga kum trai ïing te nga lah pyndep ma ma. Lada ngam itynnad shuh briew te ma ym dei ba nga shu ba shu ba kata nga la ai lad ka jan ko ka lai tui te. Te nga la ïa la bun ki jingkren ïa nga la bun ki ba kun ba ïa kumno la ja. Te ne ja ai lad. Ai lad te kumba ki jingshah ma ban shu ja mynnin ngan bai noh shai kata te kam ka bang shu la long ma. Te nga la ïohi hi te mynta ki pynbeit lang pat bad ka shnong, bad ka ïing ka sem jong nga. Te mynta te nga la khot ïa u trai. Nga la khot, ha shuwa kata nga la khot. Nga ïa kren kata kano kano ïa kata jingshah ba tu trai kan tip ba namar kum dei ba shong ha. Tu trai shong tu kan tip kham ha. Dei kata pat, ba hadien nga la khot ïa u shisien ruh nga pyrshang mo to ngin ïa kren kano kano ban ong ban ngan pyrshang nga ba ka dei ba ayu nga na phi ngam nang ong. Te ban ong pat ba kam dei ruh nga ngam nud ba ong ïa kata nga shu khot ban ïa kren kata ka jingshah te ba hoi. Te tang kata hi te nga pat te namar ba ka la wan ka complain na ka shnong la wan na ki ba bun balang na ki ïa te kim ïa sngewtynnat shuh te. Ma se la nga hap ban ong nga la khot ïa u trai ïa kren ma. Te u sngewtynnat ïa u ong kumno na nga ruh ngan leh kumno ba ma. Hap ban ïa kren. Te long ita ki nong complain lo ki ong peit ïa u ngi kano kano ka jing susi. Ïa u ngi kano kano ka jingjia ta. Lano ki mong lo ban biak lo ini bro shnong. Don balang ka smet. Don balang ka smet. Don balang ka smet. Nga buh ïa lade ha ka. Ïa bha lo ha. Ïa bha sngewtynnat. Tang ba long kumta kan ïa lade nga pat. Tang shu buh ïa kata kan. Safety lade ta. Buh safety te ïa lade namar ba. Ïa ym tip ma ba. Ïa don man kiba. Dusmon ïa u. Dusmon ïa u. Ïa ki tengah kum trai ïing tengah. Bha ba ki la pam ïa da. Nga la ïa long la ïa kren ha ïing ha sem la ïa kren. La ïa kren da long ba shnong ruh te ban ïa ka ban ïa ka cha ka jing hadien kaba Msngewtynnat te ka bha ba ngan kami ïa nong Msngewtynnat ka. Ai ka ban msngewtynnat ïa kami ïa nong Msngewtynnat. Ka la jan ruh ka la phi kari. Lei nga nang wa ïa kami kata te ma nga kum trai ïing nga sngewkhia phi ba kum dei jingshah kan sha wala dang buh. Dukan dei buh nga sngewdon ïa kami ka sngewkhia. Te la ïa kren hi ruh ba te trai ka sngewsih nga kwah lung sngewsih phi ba. Kane ka jingshah kan. Ïa don no bro wan shano wan shano. Kami ka ïa wan tip shano don no. Safe side ko. Aku ïa ko safe side. Te shane do la phi se ik shano nong kelei bro. Te long ïa hap nang lupa te na. Ma bynlak ïa nang nang shano. Ki briew ki la duna ïa na shnong ïa te. Ki long ki khubor bym sngewtynnat ki ba. Long ki khubor bym sngewtynnat ki. Kyntien ïa ki nongshong shnong ki briew ba wan sha phi ki ong kumno? Ki ong ba long ki long kumta ki, kim ïa na shnong i ba ki ba shnong i ba ïa long ïa ni than shu. Long ki ong ta bor ki bam shu kynat la tip hi. Ki sngewsih kum sngewsih te khubor. Kata ngi ruh na wei wei kren nang heh tu sngewtynnat kita ki ka bha man na shu tu tra kami ïeng shu ya. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi ka shu beh la. Ïa kata ka jingjia ne ruh ngan ïathuh ïa phi ngin da tip ra. Mo, ta shu sngew ïa ka khubor kaba mih na ki nongleit nongwan ki nongbah. Hynrei na ka liang jong ngi ka shnong ngi khlem beh la. Dei lang kata. Te lang katkum ka jingkynnoh jong kita ba dei ba ki ong ba ki wan ki briew na ka shnong Lynmiet ha ryngkat ki trai ïing. Ki ong ba ki la dep lum kita ki komiti jong ki seng samla jong ki seng nongkmie ki la shim ïa ka rai ki dep lum noh ki. Lynmiet, Lynmiet ki ne ha. Te kumne. Mynmiet ïa don tai hapoh ïing khot mynta ïa trai ïing. Khot ïa nga ki ong ba wan namar ba ïa pyrkhat mo. Ong wan ïa pyrkhat nang ka jingbha. Te nga leh, la nga leh tai. Te ïa don dei sei ba ïa tai sei ai. Te ki ïa kren ha kata ka, ha kane ka rukom ki ong na namar ba bynlait na ka ïing ka ïing ka jingshnong. Bynlait na ka ïing ka ïing ka jingma. Namar bro ba ïa ne in tip ra. Nder bro bro ne trai shnong. Nane ko shnong in nder ra. Buna shabar. Te long mynta long shu buh ïa nga dei nongkitkam shnong, nga dei rangbah shnong. Ne dei secretary. Baroh ki nongshong shnong ne kim don ne kita ka jingtip. Te long shu ba haba shisien ba khot ki bro ngi hap ban leh kumba rangbah shnong nga hap ban leh ban kren. Te nga ong bynlait na ka ïing ka ïing ka jingsnoh, bynlait na ka ïing ka jingtieng ka jingsyier. Namar bro briew namar nga ong ïoh shu don kino kino ki jingwan pynkulmar ba shnong. Ïoh don kano kano ka jingpynkulmar shnong. Te shu buh ïa la thing. Ni sia plie ding plie dukan. Ïa ting ba ïa la jingsnoh ïa la la. La duh ding shnong wan plie haduh mynta ïa kynduh ka jingbha. Ha shnong phi ïa kynduh ka jingbha. Te mynta ïa long ban ïada. Namar ynda ruh ong ba ngin ïada ïa ti sien, ngin ïada ïa tuai sien ba ïa ngin tip ra. Tang ba ïa ïada na bynta ïa don kano kano ka jingkulmar ha shnong. Ïa don kano namar ba dei bro ba. Te shu buh bra ïa la athi. La wan bro ti la wan pynkulmar la wan bom wan leh bom. Ïa tip ne, ïa tip re. Ïa ong ban ko ba ïa ting tra dukan ong ba ong ban lait na kano kano. Te nga ong na ka liang jong ngi hi shnong nga sngew ngi ai jingïada ïa phi. Nga sangeh shuwa kato ka mo sangeh ïa ka dukan bro. Te na ka liang jong ngi se ki trai ïing ïa ong plie ban lait kano kano jingsnoh, ban lait kano kano jingtieng jingsyier. Te ti se trai ïing ki mong re ban phi se de ban mih na wan mat ki mong re. Ki ong plie ban ïada ïa ka jingsnoh, ban ïada ïa ka jingsnoh. Dei tang kata. Dei na ïa na ka liang jong ngi don ngan ngan ïa. Ïa ba ha ïa sngewtynnat ïa ïa ïa. Dei na ka liang jong ngi nongshong shnong ki pynsngew ba ong ba uta u bro ba ïap ong ba bam jingbam te. Te ïa tip dei ka seng ba long football ta na Smith. Dei ba long football ta. Te ki ong ba ta bro ba bam jingbam te ïa tang ta bro nga rin pho ithuh ba ai da. Sien sien ro pho ti da. Dei tang kata. Kam ïoh lang no lang no ro ba. Lang no lang no lang no. La trai dukan sngew ro ba nang ïa. Na ki trai ïing ro ki ong te ïa nga tang ïa kata hi. Ki trai ïing ro ki ong ro ba dei ba wan ban ïa biah ïa ta bro. Ki ong re ki ong wan ban ïa pyrkhat na bynta ka bha. Na bynta ka jingbha. Ki ong tang kata. Te ka rai kata na shnong ba long ban beh ba shi shnong ïa ki ne ba phin ai da ki ba khang shu shipor ne kaei kata. Ïa kata ïa lah le ban tuklar na la. Namar kam dei ka ïing jong nga. Ïing shnong namar long kawei ngan ong re. Mynta phi dei ban sngewthuh ba u trai ïing, ba ong u trai lah ban leh kaba mon te la ka jong. Ïa lei ong kumno, namar ïa ruh ki sdang wan shong kti ruh. Ïa khlem ïakynduh da ki jingsnong, ïakynduh da ki jingbha. Mar ïa wan shong lei kti. Ïa nang ong ba la duh wan shong phi te wan shane. Itynnad ki shnong ki thaw. I snam. I phuh mut, i phuh mat ka lei ka wan ba ka ïa ïeng, ïa bam, ïa brom to mo. Te nga lei nga ong ïa lei secretary ruh nga ong. Ngin ïa shna ruh suk ngin dukan ba rit tel ni sti ban long kum ngi ïoh ngat dukan ban long ban i shongshit ka ïoh ba ïa ko shnong thaw mo ban ïoh kam ïoh jam. Te ka jingwan pynti siap lei ruh. Ki nong ki ba la nel shnong ki ïoh pynti ka kam ka jam, ki jingbylla jingsneng ti, anu na la ïoh khynnah shnong ba ïatrei ti. Te ïa lei long ki jingkyrkhu te ïa ki shnong. Lei ban ong hi pynbiah hi ïa ndon. Na ka liang ki trai ïing ki shu ong ïa nga beit tang kata. Ki shu ong ta ban pyrkhat na ka bynta ka bha. Ïoh shu mih kano kano hadien, ïoh shu mih kano kano ka jingkyrkhu. Namar long ki dei ki briew ban shabar te. Shu wan te briew ka wan briew sto. Ong pynlei shem jynjar pynlei ïa. Namar ym dei ko ba ha shnong jong ka long ngi lah ngi kren. Ym dei ba la ba mo. Ngi lah. Ïa kata kata.